Kejingkran habayalap election kabagi noyalam sengsan partai naki National Party ki jukenno bagi seng reulum ki kot tanghak hana para kalong da khongpong kumba kapau lingba ka jingsha khot jong wei noyalam ka seng reulum ban long kumukongsan haka conference against fascist Brahmanism kaban long ha Chennai Tamil Nadu. Kani ka conference kare ka ban penyat da ka seng ki pa ka Tamil Nadu People's Front bat on penlong eka haka hendru tari kulalingkot arja arpusau ha arivagam Royapuram Chennai Tamil Nadu pat ka bala jet kerpang yau president ka Voice of the People's Party uba long ru MLA haka liang persya ka yeng dorbar thawan ka jella uba Arden Miller besayumot ban long kumukongsan bat unongkran haka tai ka conference. Hakani ko conference ka bala penyat da ka Tamil Nadu People's Front ka baka jingtmu ka long ban pertapat ba ban kran halor ki santali ki man ki balong ban penramno ya ka sarkar ka baya sya ya ki shitniam bat ka basensyar don bor ban weng ya ka kam khayi lingba ki corporates ki bakun thop yau Ambani bat Adani bat ru ban kentat no ya ki ban ya khun ya ka hok jong ka sensyar hi da ki try muluk try jaka ban seng ya ki jella ka ban don ya ka hok sensyar bat ban thau ya ka parlimen ha ka jingdon ka yeng jong ki try muluk try jaka ka baklam no siliang ban pendo ya ka bor u governor ka ba penkop da ka sarkar kami kumban supentip ka seng VPP ka dai ka seng san partai ka badang sia khon ya ka election MLA house nam arja apulai bat ka bal yo jing job hadu southly ki constituency na ki khat pratli ki constituency ki ba kalapen ya khon bat penyang kertong ka bakenthop ya ka jing yo jing job biang jong ba Arden Miller besayumot na nongkram constituency.